ki khubor ka Batisi TV lawan ra ashapi tak net footage ordar mapi nginwan ra mangi hakhrdop yeng jongpi Dr. Inda Keolin Kharbuli MBBS MD DM Nephrology idai Dr. Baningkong haga jilla jongi ibala pentebit jalade ban sumari ki badan jingshitom ki khlai ki bam light penjhi bha ki baat ki kijan mat ki badan kam ban le dialysis wan ban yakendo yi ha Woodland Hospital dhan kheti Shillong man lakas ngi do ka por shipho baji min step shaneng ha ka janmi jong ka sautrik unai leber arajar arpuar ki bahayeng hasam jauh ba gestar nongspung kila pentip syaka Batisi TV ba uba gestar nongspung ula jakno kat ba udang lej kendo ki parlok ha asam na ka benta ka kam khai pateng ha ka ba ula ra lang bat kapisa ka balong arlak nyo pho hajar tingka ki bahayeng jong ba gestar nongspung kila ya thu ba kila yo ban telefon khat do yu ha ka por khat we baji menmit jong ka artarik unai leber arajar arpuar bat kiliya thu ba hakata kapor uba gestar nongspung uladon hanagaon Assam haka kali jong kita ki parlok na Assam kiliya thu ru bahadin bakimyo shu ban telefon yu kila telefon nya kita ki breu na Assam ki baya khai pateng rengkat baru ba gestar nongspung hanrei ki shushim nya ka phone bat kim kren bat hadin kata ki off no ya ka mobile phone kiliya thu ru ba uba gestar nongspung ubala sa phu khandai snem karata upong da kapatlun rong chocolate bat ka sweatshirt rong yong hagasngi ba uja ki bahayeng kila kerpat ye kino ki bayo ne don jingtip ba kinyarap lem bat pentip syaki bahayeng da ka ba telefon ha kini ki number kendai lai henreu ar henreu kendai henreu pra ar iwei bat hanyo not san iwei kendai ar pra san